KCTV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Cot Admission nakamenta ka Nursing but Paramedical Course, kabala itho da ka Indian Nursing Council, ka By Admission ka Badunatam, but 6% ka Jinyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Kumkadak ban penrem ya ka jingsya penyap dusman uhabred Anderson Felix Mausor berang lais nam tam garta nakasnong umdang West Khasi Hills District kipat ng song kasnong umdang haringkat kisnong bamarjan haksantrik jumang arja penriu klaimi pat ba banyisimenta hakarali bala pelong da kaseng samla umdang pelun ban penrem yo riu trangsnam bala penyap dusman uhabred belului ya karali lasdang nakamadan ka skul Rongrin government umdang bat batengpat ika jingalang pat ba hakapakasur nakani ka jingalang kaladawa yaki bor ka an banset along shirta jing yo nong punya brio kuman chipirken mau bau impal Mausor ubalasan post nam karata ubade ukunyi jong habred Hendrickson Felix Mausor ulapom nakawat nakakhali hajan ki yengsa kat ba uni habred udawan phai nak skul hak arpu artari yong araja panrio kat adu bu habred ulah khlat no asyan. Justice! Hakatok! Hakatok! Justice! Hakatok! Syah jong I balajit Rongrin balik Madonna Mausor kam dapat ba kadi bani Syah bahkan syai sa shin tertai ai ba kita ki boy kinlai ke badon kam imkwa ba kum kini kijing sniu kiba kidon berbor hage imlang salang bat hamtam hage digo dong undang jungi ha ka bakani kijing jia kelaja ai ba kani kijing jia kadi ban kut bat utau nong le ye ki kam boman Pojat Purati uday banyo ya kebainong. Hak tung slogan ngi balatong tu. Ngan puli ya gini slogan hak kebai iwe neki kena pras terakna school jeng I tho. How many more life must die? How many more life must die? Ladak sarkar kam itu. Kam sngau ya kini jandawa jong kini kinriu nyos pangor ringkat berkini ki long song snong jong kini gedong kathan jong lingam jong kini gumdang berkowe lara kim sngap sakan no pongur kain kim si melului kan sedo sakan no pongut bat kowe kaba kitiki kena Don Bosco Primary kila thau mane kyong kumni amdon jingmap ya unang penyap kata ketika hok ha kaba Andre Felixson Mausor uday banyo kamen si melului lasu IT tang nam dapat penhuni kejekwa ajong uri transnam kejengkot nani kat message hagani ka power ka namenta ka power jong ka angalan Tushim ya ini uri tangsnam ya kabailat kat jubor ya ka jingim jongi hybrid dan yo dan ai ya ka jingsab ja kabatikna ngala banan kabadai dan syang haka alam sijunan lani wat dan sdin persino ya uru peng nilap nisyam bagabor jong kaan kalang gabatlat akini gisni gibamenta Nada pipek atas nam kalau adat kai kebelajar atau megilia kakis jamu raja udah lasa penyap hala ke jong ke tengah harengkat bat kiper lap jongka
Katlu ke jing sarang namenta ke Police Department hitang senya Chief Minister badan buram jongi lapen mana bayo batut yakinan penyap jong raja tangba pause nganong epi pek yakini gisni kaya kebaja layo dan bil no ya kasanam ragawansi peleng ilatip badai kanang penyap bril Hendai layo pat ban bil ya ka kata kadai ke jingkuat kaan jong ka sarkar ka jongi tika kubur ka ni kapor lemba ka di ka lempeng ka banyo banyalom yalang kundi ka ni kapor ka bamenta ka lang ko kapor jong kaan wat nam ailat ya uri transnam set ya u si judam hapo patok lanele da kanu kabenta kabada uday banyo ya kata ka jing saja kabatik na nama teng wat kibahi ngasam kim tresyo bansay bandil yu ka sarkar ka don lagajam uplida banyarap namenta uri thamsna ko sarkar ko borjam ka nyingkwa banyang kum kata nyingkwa banjia kum kata kei kabalale daw ni rung thamsnam dalom kabala pensnaw si thang namenta ka imlang salang namenta ka dong kathay kamtam namenta kikimi kikpa Om don jing ai dau da kum wei pat om don jing batai bala ban ai jing shai but om don jing panmap bala ban sait ya kasnam jong Hendrickson Felix Mausor ukna ubak lempok kajing keempat ya ki bor badai pek ya ka an lani ka tenat pulit ban simkia ban sorjamin ban tokit klem jing sha penwit kenang ba ubak penyap unyo ya ka jing pen saja katkum ka ay kahok kadai karunkam nagbenta kibatlot kibaklembor bat ka jingbangla ban la yagta kanang pen kharoy ya ki kamrunar hagani ka imlang kasalang ka jungi ka jing isen ay ya kibadonpop kalong ka jingban beng ya kibapop Uta bapelat ya umar siang upenyap ya kilang brod banmap ya ubriu ubem kela namar ula duno ya kajing yap tilbem kalong tik kun badrodur halor ke hagi ba iye kibaton ya Hendrickson Felix Mausor ngimla ban kit ya kajing sosi kajong pi Henry ngin yang hasenda jong pi to ai bakane kalong kajing penkendit penriu bat kajing kela tongin kenmau bamenta kasngi bak kajing penkendit penriu ngi bangi dai ban husiar ngi dai ban pekngor ngi dai ban yada ya kikun kam palat ban ya kekendro to ai bak kajing penkenmau ya udah kena ubang dan pop kan pensitong jengmut ya ka jingitip lem jong kirunar kirius niu kirius me kiriu transnam bat kan penki penketik ya ka donut jong kibahok ban le ia bat ya ka bor jong ka an ban simkam kloy kani kalang kujing maham ya kibari ya kajing tum kikun kikti jongi kimdai kimrat kidai kajing syai kidai kalawai kidai kapateng jongi namar kata nginam syongtat tat hadu banyo yak ho yak ho ya unang peniap breu ni dai ban set si junam ni la perta na du mene ni sepet pi yak yang kasan kadai kasni sa ajeng kan mau na kamenta jeng pi uni u Hendrickson Felix uday ukna school ubashlur Ubastad hakini ki ar benai bala dem katnu ustad upro ka jabing habanga hikai tangkap tu kat ni kakli jung u kanet ha kanu ka jing babi nakabenta jung khamtam nakabenta ka school bro ka we nakabenta ka snong ka thau bro ka we nakabenta ki jaj benau jung i bro ka we ba ukhunlung umpat tip ya kapap kasang ba ukhunlung umpat nang ban le eki Henry
ulah syapong ulah syak penyap ha uri utrang senam te ha kani kapor ni baro ki school kilong kami kilong pa kasnang baro ko we ni dawaya ko hok ya ba unset si junam hapatong ni tepat ya ka bojong ka an banle ya ka hok ni dawaru ya ka snong ka thau kumbay laong isodar lada kibriu jong ka an ka bojong ka an kila pelat yu ngingin nam sya tiya katang ya support lang baro ka school baro ka snong baro ki parajat benriu jong kalangam baro ka we tetang gini gikintin kipakan dia ya ka baro jong ka an bang bisal hak ya kenang bau endik sang mosor unyo yala ka jong ka hak namar ula duno yala ka jingim komdanga kerpat langi pi baro bang ngidai bang huser yala ki jong ki kon ki ti hayeng yo ne se ka bor jong ka an ka lesteng lik kristen ya ka an sitang poro pelaja kadon ka jingma ini hasna ngata tinga kerpat langi pi bangina siya menta ba lada ka yong jongno kidana preng ka jing jaumat ngiru gi haban jaumat lang namar kadai haka imlang kasalang jongi kum kasnang kathaw tinamar katangi kerpat ya ka bojong ka anro banlekya knang ba ureng transnam onam yo latsyo haden hapot balada ka bojong ka an kala lekya sisa kibai kinam butso latseng ya ka jengpeteng jong ka an tinamar katangan nam kranjrong ngak skamba kine kiba hadin jong akin sanang kran shosho handai shba dengan sang ngakba iban khot lang pe kom ke perlo ki parjar kom jo ki kana skol kino hika ke father sister ro baro begina peta license ya kare ka content ka ba nganga ong ngat ngindawa batin ong ya ka hok tong ni ong ngidawa ngidawa tak ko blai sibon kini ke light lagi benta banga kwa ya kaban pasyat jengnut hakabaya dai bat kene ka sngi kene galong ka sngi larangin pai ka we galiang kene ka sngi jong ka jingkemen bangi kum kiba kirurang ba jong ka snong larangin pai ka we galiang ya kene ka jingje galong ka sngi jong ka jing sa jingken mau na ka benta ka jing jaumat jong ki kimi ki pa jong ki bahaying asam kikur ki jat ki men ki para kalong kei ke bapen sosi yang ikum kadong kathai yang ikum ki men ki para kamtam hakane ka shlong undang kabalaji hakane ka jingje kabalaji tendrai menta ka sngi ngi penpau ya ka jing persya halor ki di jingje ka bas ngausi ngaya tu ya pi umdai tang hang ne kane ka sin ka ba lese ka sin ka banengkong ka dai ha nong daju ka shlong jonga kum kene ka jingje tenrai ladangin pai haka bor jom ka ang ladangan ya tu ya kata lese kane ka jingyai rali ka jonge kanok mensim ngalasyam ya ka experience haka shlong ka jonga haka bayadai kum kane ka jingje ka bapen selesai ya ka bahaying asam nandai wala ka taru nga kerpat ya ka bor jong ka ain bakin numdai ban aili kedon ka ain ya kita kiriu sniu ya kita ki bri ke bapenyap ya kita ki nungtu ya kita ki nong lute ka ain jong ka sorkar kedon ka bor ban pensitom na kebenta jong ki tenamar kata hakane kapor kawai ka benta ka bang akwa banyatu yapi kum kene ke jingje lese kene galong ka sin ka baar haka bangiyo i hakane ka dong ka thain ka jongi ba nakaliang nakerpat da ka baburon ya kikur kijat ba pimdai banya stok tilang bat kiri boman namar ka tin ka jong belai ka ong to jopi ya ka jing sniu da ka jing bha ngikwa bakane ka rali ka jongi ban pensngaw ki skor jong ka sarkar hakabor ba penya ya ka ai ban pensngaw hapo jong ka kot ki badai ban rai ya ka jing sisha ya ka hok
nak benta kita kibriu kiri plang senam kita kibriu kipa penyap briu kiri sniu kin habban pensitom kadon ka punishment nabar kata nak liang jongi kum kirang ba sinong kum kinong sengsar jong ka sinong ni pek nglo ni snow thu ya ka jing sniu ni snow thu ya ka jing jaburam ni snow thu ya ka jing sniu kabor jong ka jing sniu hakini kipor kilawan ban knyat bing haka sinong ka thau haka imlang ka salang ka jongi nabar kata ngakerpat ya pi kun kinong penya jong ka sinong ka thau ya pi kilong kemi kilong pa bangin ya trailang ngidon kam ke jing ya trailang banjop ya ke jing seniu banjop ya ke jing ka bangi ya kendo kum kinong song srong hakadong ka thain ka jongi larangin don ke jing ya tuli larangin ya supai kumta kabor jong kari ka ain munta ngimla ban tikena ban rai ya wa penyabru ya wa bharu wong basniu yo basniu ro ong babate plidar ki ong kumta tenrei nagleng jongi kum ki pajba nginom laban batai ya kata henrei ni hakane ka por ni ko aban pensngau ni persya ya kane ke jing sniu lengba kane ke rali ban pensngau haki skor jong ka sorkar ki badai ban penyat ban pensitom katkum ka ain ya kita kiri boman ladakin supply free kabamut kene ka imlang ka salang ka jongi ngin sa kum ni kum bakalong bat ngin sa ka jingdum om su hakata ka jingsha om su hakata ka jingstat om su hakata ka jing slautu tena bar kata ngakarpat ya phi ki pajpa bangin ya support lang bangin ya Kristen lang ya kaban pendu pendam ya ke jing seniu Lily Pikalan Kanda pi tharai kan ni ka bisa kali jona kan ni ba ka hospital te ka laj kai nang ni Binti aswa hang ni hadu nda de por khamo Sister, hapsiu kat nama? ka sarkar kala siulut ikijing lut jing separo Namar man ka way pa ka way ka minsim ka long ka koridor